Good morning. Nga pdiang supai piwe sya ka online worship service jong Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Pohkseh. Ti shwa bingin net shu Blei ka Diengdoh tungin skap ka tu ka ni ka ktien ka baim ka jong u. Na kisam kalnong ka bashispa ka dokot ka basaw bat ka basan. Turong sya ka kerdop jong u bat ka jing Ainguh, bat sya ka pelau jong u da ka jingiaro. Tu Ainguh ya u, bat tu Kyrkhu ya ka kerteng jong u, na ba utrai ulong u babaha, ka jing isen jong u ka ne bom jukut, bat ka jing shisha jong u, pateng la pateng benriu. Tungin let sya u Blei ha ka Diengdoh. Ngiwan na kamat jong me ko try, kani ka step ngiwan ban Ainguh eme, ba me melak penna aingi, bingin yo ya kani ka sengi ka ba kentang ka jong me, bingin yo ban yaro bat pendon burom ya ka kerteng ka ba kuit ka jong me. Ha kani ka por ka ba mentang yuan ban Ainguh ba me mala sya aingi, bingin ya seng langkum ka jingiaseng Khynnah lyngba kani ka online worship service. Tulong rengkat bat ki barok ban pendep lyngba jong kani ka por, kin long ki ba yai bet yai renti kat kum ka mon ka ba kuit ka jong me, tang ban penpau ya ka burom ka jong me. Long rengkat terkenal ba inong kren bi di ban sam ka kubor na ka ktien ka jong me, ba ki barok ka ba mi na ka syuntur ka jong i kanong bla persat men sim da me ba kanong ka jing mentoy ya ki hep barit barok ki ba pet ya kani ka online worship service tu shimti kani ka por ka badang sa ni pan kini barok ka kerteng ka beim ka badan portam ka jong me Jesus Christ. Amen. Tiha kani ka por ngila poy sya ka benta ka bakam kongsan kata ka bangin yo sngonoi ka kubor na ka ktien ka baim ka jong u Blei. But inong kren ha kani ka por inong i Mr. Bynrap Diengdoh. But shwa ban ai ha i ka por ka ba in shim mai bin kren nga ka kerpat ya ka praise and worship team bakan yalam hakikat tu kan ni teli ki Jingroy. Good morning, Jingiaseng Khynnah Pohkseh. Ainguh yu Blei, namarkan dia ke step sa sisian pat, bengyo ay kalad. Haka bangin yo ban syakri ban mani yu, lingba jong kani ko online service. Nakabantay ladi shimet, nakamta kayang kasam, nga ay kublay pi baro, haka kerteng, kabatyang tam, kajong utray, bat unang penim jungi,
Jesu Kris. Haka ke step ngedon artli ki dekot nak ketien ke jong Blei ya kaba ngakwa bangin ya perkat bar ngakwa bangin ya pusan lang bangin ya pet bangin ya sngau thu. Kini kilong ki dekot ki ba bun sien ngi yo sngau henre bun sien ru ngi juklet bat ngi jukensting ru yaki. Namar kata kadaw kaktian Blei kadan ban penken mau ngi kini ke step yakin ki artli ki dekot ki bangin sebatai. Ka topik ka bang akwa ban yakren berkum Jingiaseng Khynnah kini ke step kalong bakum ki Khynnah ngi de benlong ki ba Ainguh. Lani da bu kaktian pareng being thankful. Tungin ya pet. Kemut ayu banlong ki ba Ainguh. Kemut ayu banlong thankful. Banlong ki ba Ainguh kemut ban ong kublai shibun na kebenta ke lani ki ki bangidon bat bangiyo pdiang. Banlong thankful kemut ban ong thank you na kamta ki ki bangiyo ki bangingidon. Tongan su ay nuksa no akumne. Katukan ni ke example. Ngide ban Ainguh abangidon ki kimeki kapa. Ngide ban Ainguh namar bangidon ki men ki para. Ngide ban Ainguh namar bangidon ka yeng kasem ki parlo ki parajor ki bahayeng ki bahasem bat kum ta terter. Ngide ban Ainguh rupan namar bangiyo kum ya ka jingbam ka jingdi ka malakas ngi. Ngiyo banlet siya ki school, ki college, ki jingpuli ki jungi. Ngiyo banlet siya ki jakatre jungi. Bat kum ta terter. Namar kata kadaw, habang yung banlong ki ba Ainguh, banlong thankful, kamun ngide ban ong kublai shibun, lani thank you. Ya Blei namar kini ki baro. Kum ki kun Kristan, balay pat kaday, yangi banlong ki ba Ainguh, ya Blei. Balay kadon kam, bat yangi bangin ong thank you ya Blei. Haka jingim ka jongi ka baman lakas ngi. Ngini pet katu kat ni. Ka jubab ka baningkong ka bangidon ban ai kalong kumni. Ka Bible ka ong naba utrai ulong ubabha ka jingiaseng jong ka ne bom jukut. Ka ni pila ban syem na ka kitab Sam ka lenong ka ba shispa ka dekot ka basan. Ka dekot ka ba ar ka bangidon ban perkat lang ka ong kumni. Haka baro tu pen ai ka jingu namar kani ken kalong kamon Blei ha ukris Jisu shapi. Ya kani pila ban syam na kasiti ke beningkong ke Tesaloni ke lenong ke besan ke dekat ke bakat pra. Namar kata kadaw kumbang ong meneh ke basdang ngidan artli ki dekat ki bangin ya puson lang. Ngan ong yang ki dekat sa sisien ke dekat ke beningkong ke Bible ka ong naba utrai ulong ubabha ka jingiaseng jong kane bom jukut ka kitab Sam lenong ka bashispa ka dekat ka basan bat sakawai pa dekat haka baro to pen ai ka jingu namar kani ken kalong ka mon Blei ha ukris Jisu shapi ba pen syam na iwe Tesaloni lenong ka basan ka dekat ka ba khat pra namar kata kum ki khon Kristan kadai yanga ba diapi bangin Ainguh ya Blei bangin ong thank you ya Blei yanam ta ki bangidon ha ka jingim ka jongi haka ni kapor ngadan lightly ki videos ki bang akwa ban peni shapi bat kini ki videos kin batai susu yang abad dia pi syapang balai ngide benlong ki basngongu balai ngide benlong ki ba Ainguh balai ngide benlong thankful tungin ye pet yang ni ka video ka beningkong ngila benem sngau thu ya ka ktien baki haka video henrei ka jingpe pi tangi ka video pilala ban sngau thu hi ayu ka ni ka video ka daman ong na kamta jongi. 양팔이 없고 양쪽 다리뼈 기형에 발가락은 4개씩 그리고 입천장마저 갈라진 8가지 중증 장애를 안고 태호는 태어나자마자 버려졌습니다. 그리고 입양기관 홀트를 통해 승가원에 맡겨졌습니다. 네가 할 수 있어? 네. 아니야.
ơi 하나 엄마 그거밖에 안 돼? 들어. 사지 기영을 딛고 몸통으로 살기 위해 어릴 때부터 피나는 노력과 훈련을 해온 태호. 거야. 제대로 안 해, 너. 빨리 하지 마. 하지만 몸통만 있으니 열이 발산이 안 돼 위험한 고비도 많이 넘겼는데요. 열이 쉽게 오르고 또 고열이 나면서 이렇게 뭐 얼음찜질이나 해열제를 복용해도 떨어지지가 않으니까 이렇게 뭐 40도씩 유지가 되고 이러니까 응급실 통해가지고 병원 입원하는 그런 게 자주 있었으니까. 다리가 아프고요. 또 목 아프고요. 목도 아프고 또 열이 나고요. 열이 나고요. 목 아프고요. 누가 입었어요? 누가요? 태호가 팬티 입을 수 있어요? 네. 잘 입어요? 네. 진짜? 그래? 뭐래? 태호 엉덩이가 예쁜가 미운가? 잘 안 보이는데? 아프니. 네. 네가 눌러. 아야. 시작. 오. 한 번 더 해봐. 앞에 노력 많아. 일어나. 옳지. 옳잖아. 지금 몸에서 뭐가 없어요? 팔. 팔이 없어서 다리로 살기 힘들지 않아요? 괜찮아요. 괜찮아요? 네. 그렇게 한 해 한 해 힘든 고비를 넘기고 밝게 살아낸 태호. 하지만 10살을 넘기기 힘들다던 태호가 올해 11살이 됐습니다. 잘 보라. 학교도 씩씩하게 다닙니다. 입. 금쪽같이 챙기는 동생도 생겼습니다. 기쁨도 아픔도 알콩달콩 나누며 승가원엔 태호와 의좋은 천사들이 삽니다. Ki perlok Khynnah, ki perlok Samla berbarok, ki bapet ikut ke video mentan, nganget pila yoi. Ketu ke dia ke jengi tu kana sapang jong utu ukulung. Ula sa ino hak laki keme ki kepa nadu upor bodangka. Bat kadau kolong namar bo umdan ki kiti bot udan ru sibun de ki wei pat ki jingpang bat ki jing sitom. Lesi ki keme ki kepa kim sngula ban ri ban sumar yu bat na takadau kila ino yu. Bat kumtu kumbang yo i hapo ke video kumtu ulanang he ulanang san. Kay kajing hikay bangiyo na kutu ke video mentan. Kebeningkong ngidai ban Ainguh bangidan ki kimi ki pa. Ki klem Samla ino yangi nadu badangka. Kebaar ngidai ban Ainguh namar bangidan kamet kababiang kamet kabakot kabakya bangidan ki dikot met ki badam. Namar kata kadai ro ngi bangin Ainguh yu Blei na kebenta kane. Hadi kapor tungin ye petpat. Saya kawai pat ke video. Bat kanir ke ban ai ya ke jingi kayangi syapang bali bangin long ki bas ngongo. Once in a while, a video comes along that is powerful enough to transcend cultural and language barriers and bring us all a little bit closer together. Mẹป่วยอ่ะอย่าทำอย่างนี้อีกนะมวยเกาเหลาจ๋านั่งเลยครับนั่งเลย ป้า
ไปสั่งมาเร็วต่ออะไร Haka ke video ke baar, pila ben yo ya utu ukna. Ma haka por bu udang red, ulah bentuk namar bu kwa ben ai, ya ke dawai na kamta ke kemi ke bapang. Hendrai kum tu kembengi haka ke video, kumno ulah sahabat, ulah sa mai berdon gu briu, urang bak briu ubala yarap ya ubala lek bahaya But hadian live post nem kumbengi tu ke video. Ngiyo iya ketu ka jingjama ba utu urang ba kumno usitom ba hadian katala de Bynrap hospital ba kaulong ka ba platam ba unong sumar ye u doktor ubala sumar ba ubala penkhia ye udai utu ukna ubala la ula juyo ke jingirap na utu urang ba utu ukna mensua uba latu na kamta kemi mentau lalong doktor unong sumar ba kumno usiu keliang ya utu ubriu bala lek bah ki Khynnah red ki parlak Samla bat barok ki bapej ya kani ke video bentan ngidai banlong ki basngongo ngidai banlong ki ba Ainguh na kam ta jung ki turu ka balek bah ya ke jingim ke jongi tungin ya pej pat saya kani ka ke video kabdan sakawi ke jihikai na kam ta jungi ngakwa pin pej bah kani ke video bat ban perkhat halade langila julong na em ki ba Ainguh langila julong dem ki balong thankful. Ini pet ke video ke balai.
bunsin kum ki Khynnah, bunsin kum ki brio, ngiklat banlong ki basngau thu ba ki basngongu, ngiklat ban Ainguh yu Blei, bat ngisdang ban komplain, bunsin ngithnum, bunsin ngithlia, bat kumne, bat kumtai. Henry katu ka video ka balai ka bangi page mantan. Kalahikai yangi ya shibun ki berkadai namar kata yangi banlong ki ba Ainguh hakipor baro. Hoj haba nujor bat ki wei pat ki brio, ngilong ki Khynnah, ngilong ki brio, ngilong ka yeng ki balamat shibun ki Kyrkhu ban ya ki wei pat. Namar kata kadau lapun kenmau yang ngi mene ya katu kadkhot bang yong ngi puli na kashti pol sinong Thessaloni. Ha ke baro tu pen ai ke jingu namar kaneken kalong keman ke jong Blei hau Kris Jisu Blei uman yang aba dia pi bangilong ki ba Ainguh bangilong ki basngongu ban namar kata kadau hakani ke step Blei udon ban keren yang aba dia pi kum ke jingiaseng Khynnah ba kum ki Khynnah ngidei banlong ki ba Ainguh ngidei banang ban ong Blei shibun la kalong ki brio bat kham tam yo Blei ngidei banang ban ong thank you namar ki baro ki bang yo pdiang na Blei ha ka jingim ka baman la kasngi ka jingi Blei un Kyrkhu lam ngi ka ni ka step baro dam ta ka buram ka jong amen tungi dawai Ainguh imi ku try bi namar ka ni ku khubor ka ba mekeren lyngba usakri jong me ha ka ni ka step ni dawai ba men pendai ka ni ku khubor haki jingim ke jongi, haki donut ke jongi, haki jingmut ki jing perkhat ke jongi. Try ba ai ba kani ko khubor kan songsa rengkat bat ngi la ban longru ki nongle ya ka ktien ke jongme omtang kinang sngo ya ka shimti try ba ngi se sien pat bat Blei shibun namar ki baro ki jing kai ke ba me ai ngi kani ka stem. Ni dwai kani kerteng Jesus Christ nang penem mentas bom jukudru amen. Ni Ainguh yu Blei bingla yo sngo ya ka kubor na ka ktien ka jong bat nganget ya babaro pila sngap bat shashkor bha ya ka ni ka kubor bat nganget ba pin kam ya ka hagajing jong pi ba man la ka sngi ti hagani ka por ngi apoy ka benta ka ba wai bat shwa bangin wai ni poy shakwi pa ka benta ka ba kam kongsan kata ka balong bangin pin ya ki activities bala participate da ki Khynnah ha ka ba ya day bat ka jing rakhe ya ka children Sunday ti ha ka ba ya day ba ka children Sunday ki Khynnah ki bahapo shipos nem kem shimlala ban kiu shakayeng ka jong Blei ha ka sngi Sunday Henry kila yo ban participate ha ki activities ki ba per but ha ka ni ka por ngin yo ban pin ya ka coloring but ka drawing bala participate ki Khynnah ki basau but basan snem batungin ya pet ya ki menta Dekat no kalong ka ba internet banyu bagi Khynnah ha ka balang gejongi ki yo ban participate ha kini ki activities ba per to Blei una Kyrkhu kini ki habrit baro bagi nang kam ya Blei man la kasngi ti ha kini ka por ngila poi sha ka ba wai jong kini ka jing shakri gejongi ti shwa bangin wai ngin rai na ka jing rai ka ba arspa arpu nyaw na ka ba thammai but arspa arpu pra na ka ba rim but hadin jo kini ka jing rai ngan kerpat yang sajisin ya Mr. Bynrap Diengdoh bin yalamingi ha ka jing Kyrkhu penwai Ngingu ya mi a Blei bala baro na marka gospel na marka
gospel Jesus. Hallelujah, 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 amen. Habagilong hakaying bendidong lawan ka jing shai, lawan ka jing shai, lawan ka jing shai buneng. Hallelujah, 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 amen. Akabaway na, to da ayro, ba kajing ay, kajing Jesus Christ, unang panim, unang siuspa, jongi. Kajing iba, kajing Blei ubuk pa, jongi na bamjukot si bamjukot. Kajing isala, kabapentingin, kabapunhun, kabapensyat buhar. Kajing mansiyam bakun. Ay begini ki Kyrkhu kina syong sa bagina long lemlong rengkat bat ngi. Naduk mentabat syaduk ki babam jukut ru. Amen.